Trai u pynsngew bad u pynpaw ïa kane, u ong ba, kong, i khun jong phi iba la phet na phi, iba la jngai na phi, iba la dom ïa phi, ita i khun in sa wan phai biang. Phi la wad ïa i, phim shem shuh ïa i. La bun snem, kane kam dei tang ba khyndiat sngi ne khyndiat bnai. Hynrei la bun snem. Phi tip ba i dang im. Bad phim lah pat ïa i shano i don. Nga sngew ba U Trai u kren ïa phi, kong. Phi la ïam, phi la sngewsih, phi la diaw mynsiem, phi la kthang ka jingim. Namar phi sngewbynnud ïa kane i khun. Hynrei nga sngew U Trai u ong, mynne i khun in sa wan phai. U Trai u ktah ïa kane i khun jong phi. Bad in sa phone ïa phi. Bad in sa wan phai sha ïing. U Trai un leh ïa ka kam bah ha ka jingim ka jong phi. U Trai un leh ïa ka kam bah. Un leh ïa ka kam bah ha ka jingim jong phi. La ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi, kong. La ïohi ïa ka jingpait dohnud ka jong phi. La ïohi ïa ka jingjaw ummat jong phi. La ïohi ïa ki ummat kiba jaw na ka sngi sha ka sngi, na ka por sha ka por. La ïohi ïa ka jingpait ka dohnud ka jong phi. U Trai u leh kam bah. U Trai u leh ïa ki kam bah. Kwah ban duwai ha ka por na ka bynta jong phi. Kwah ban duwai ruh na ka bynta kiwei de kiba phi don hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh. Ka ïoh ka kot, phi sngew kut lad, ki briew ki wan pan ram ïa phi man la ka sngi. Phim don lynti, phim don lad shuh. Phi sngew kum ban leit pynïap noh ïa lade ne ban sdien phasi ne ban phet noh shano shano, phi sngew kum ban bieit. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba ka lynti kam pat kut ïa phi. Une U Blei uba phi shakri u long U Blei uba pynlong ka lynti ha ka ri khlaw. Ka ri khlaw ka dei ka ri kaba ym don ei ei, ka dei ka desert land, ka wasteland, kaba ym don ei ei ruh em. Phi ïaid hangta phi sngew tyrkhong. Phi ïaid hangta ka sngi ka shit, ka sngi ka thang ïa phi. Phi sngew kum phi ïaid hangta, phi sngew kum ban ing noh, phi sngew kum ban pluh noh, phi sngew kum ban shah rong noh, phi sngew kum ban kut noh kane ka jingim ka jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, U Blei un pynlong ka lynti ha ka ri khlaw. Un pynmih ïa ki wah ha kata ka ri kynjah. Ngin ïa duwai. Trai, ha kane ka por ngi ainguh me long U Blei uba jubab. Me long U Blei uba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei. Me dei U Blei uba bha. Ngi ainguh ïa me ko Trai. Kam ju don kano kano kaba kut lad ha me. Ka ktien ka jong me Trai ka ong, ïa kaei kaba me la thmu, ym don ba lah ban pynsangeh ïa kata. Bad haba me la kner ïa ka kti, ym don mano mano ba lah ban pynlyngkot ïa kata. Ym don mano mano ba lah ban khang haba me la kner ïa ka kti ka jong me. Trai, haba me kner ïa ka kti jong ka jingïarap ïa kine ki khun ki jong me, kano kano ka bor hangne ha pyrthei, lane ha kano kano ka jaka ko Trai, ka pyrthei ba kynja mynsiem, ki bor kiba ha bneng, ha khyndew bad hapoh khyndew baroh ki hap dem khrup ha ka kyrteng ka jong me Trai. Ba ngeit ka jingïarap ka wan na me. Me kner ïa ka kti ba men ïarap ïa kine ki khun ki jong me Trai. Ba me phah ïa ka jingïarap na ka khet ka jong me. Me phah ïa ka jingïarap na kata ka jaka kaba kyntang ka jong me. Na kata ka jaka ka Seion, ong ka ktien ka jong me. Trai, ka jingïarap ka wan na ei? Ka khmih ki khmat sha ki lum, nano ka jingïarap ka wan? Ka wan na U Trai. Trai, me dei me u nongïarap. Me ong ngan ïarap ïa phi da ka kti kamon ka hok ka jong nga. Ba Trai, men sngewbha ban ïarap ïa kine ki khun kiba don ha ka kut lad. Pyllait me ko Trai. Haleluia. Ai ba kin ym peit ruh sha kane ka jingeh kaba ki don. Ïarap ïa ki ba kin peit sha me ko Trai. Ba kin ym peit sha kane ka problem, hynrei kin peit sha me uba long ka jubab. Yes Lord, me leh ïa ki kam bha. Trai, nga ainguh me pynkhiah ha kane ka miet. Me ktah, me pynthymmai, A Blei. Kiba shah teh shah khum ha ka bor ka drugs, ka bor ka awria, ha ka bor ka kiad, ha ka bor ka jingtanglang jong ka jingim. Trai, ba ai ka jinglaitluid. Ym da ka buit, ym da ka bor ka jong ki, hynrei da U Mynsiem jong me Trai. Ba ai ka jinglaitluid. Ainguh ïa ine i khun iban sa wan phai jong ine i kong, A Blei. Ainguh lypa ïa ka phone call kaba in sa phone. Ainguh lypa ko Trai ka jingwan phai ka jong i. Ainguh ko Trai. Ka kam ba kaba khraw kaba phylla kaba ki khmat kim pat ïohi, ki shkor kim pat ïohsngew lane kam shym la mih na ka dohnud ka jong i. Ki long kita kiei kiei kiba la buh lypa ïa kita kiba ïeit ïa me Trai. Haleluia. Ngi ainguh ïa ka ktien ka jong me, ïa ki jingkular ka jong me, ïa kaba me kular na bynta jong iwei pa iwei. Thank you, Lord Jesus. Thank you for saving. Thank you for healing. Thank you for touching. Thank you, Lord, for you are the answer to all our problems. Thank you, Lord, for restoring broken relationships, broken homes. Thank you, Lord. Thank you for the joy. Thank you for the peace that you give us. Thank you, Lord, for your mercy and for your abundant grace. Thank you, Lord, for being so good to us. Thank you, Lord, for helping us. Thank you, Lord, for saving us and for protecting us. Thank you for your goodness. In Jesus' name, amen. Amen. Jesus loves you. He loves you more than you can know. He loves you so much. He has answered your prayers. Just give him thanks every day. In Jesus' name. Thank you so much. Be blessed. Amen.